Okay, thank you. U General Secretary ka Khasi Students Union, u Bah Donald V Thabah, u la pyntip ba ïa ka khyrdop talasi ba la shna da ka seng KSU ka 6 tarik u Naitung 2024, na ka bynta ban peitngor ïa ki bym dei riewlum kiba wan rung sha kane ka jylla Meghalaya, la shah pynpra noh ha ki pulit. U la pynpaw ruh ba hadien ka jingïakren bad u District Magistrate, ka seng ka la pynsangeh ïa ka jingkhynra ïa ki kot ki sla jong ki bym dei ki riewlum kiba ïaid lyngba ka jylla Meghalaya. U Bah Thabah u la bynrap ruh ba lada ki bor sorkar kim shim khia, ka seng kan sdang biang ban kurup ïa ki kot ki sla bad ban bteng ha kaban bud dien ïa ki briew kiba wan rung be-aiñ sha kane ka jylla. Ngi katu ka check gate kaba ngi la shna ha ka sngi Saitjaiñ ba la dep. Te hooid ha katu ka sngi ngi la sangeh noh ïa katu hadien ka jingkren bad ki bor pynïaid District Magistrate. Te ki don ruh ki heh pulit hangtu, OC jong ka Byrnihat. Te ngi ïakren hangtu ngi ong ba kin sa pynbeit ban pynlong noh kata ka jingkhynra ryngkat bad ka District Administration. Te kata ka daw ngi sangeh noh ha katu ka sngi, hynrei ngi kham pynpra ïa katu ka check gate pat, ngi ong namar ba lada kam don kaei kaei kano kano na ka liang ka sorkar ka jingpynshai ban pynurlong ïa ka MRSSA, kumjuh ruh ïa ban kham tynruh shuh shuh ban ïoh kham kloi ka ILP hangne hapoh jylla jong ngi, te ka mut ngin sa pynlong biang ka jingkhynra hangtu, katba ngi dang ïaid ka jingkhynra ka liang ka Bri Hynñiewtrep.